Nga ai ku blai ye epi wei pe wei haka kerteng ke bathiang tam u Jesu Kris ubolong nong pen em jongi. Kaktian jong blai ke banga ko aban wanra hakane ke klipmat kalong naga kitab ke jong Nehemia kalong ke bapra ke dekot ke balai. Ki kentien ki ba ong kum ne. Bat ula pule na kata hakmat kamadan kabaladon hakmat ka kerdop nadu dang syai hadu sitang sengi hakmat ki shenrang bat ki kentai bat kita ki bala ban syempang bat ki skor upai ba barok ki lasya ha ka kitab ka hukum hang ning yo i ya ka jing trang ka jong Esra ban pule ka tien ka jong ublai ban layathu yangi ba ula pule hakmat jong kani ka kerdop na du badang mi kasi na du badang sedang bansai kasngi hadu sitang sengi ula pule ka ketien ka jong blai tingyo iba u Esra ulong sisya ubriu ubatrang banwat iki hukum ki jong blai utrang banle ya ka an ka jong utrai namara ka kitab Esrahi kalenong ka banyau ka dekot ka basipo kaya thu yangi ka ong kumne namaru Esra ulabu halaka donut banwat iki hukum utrai bat banle ya ka bat ban hikai ha Israel yaki an bat iki jing bishar kani gadai ka jing long ka bakarpang ka jong Esra babarabor ubu halaka donut banwat iki hukum ka jong utrai om tang banwat om tang ban pule Henry uda buru ikathong ban le ikita ya kata ka an ke jong trai onda haba ula le yala de uhikai ru haki Israel ya ka an ke jong trai bat ya baro kat ba ka an ka hukum ke jong trai ka tho uhikai ya ka sikiwei pat te hang ning yo i ya kata ka jing i ya ka ktien ka jong uplay na kata ka daw ka ei ka bangadon ban kentu kata kalong ai ba iwei pa iwei na preng jongi ngin da bu shisha ya kata ka jing iet ya ka ktien ka jong play kumba ulong u Esra bangin bu ya ka ktien ka jong play ka dok not ka jongi bangin le ru ya ka bangin hikai ru ya ka sikiwei pat namar ka Bible kaya thu yangi ba banginom day ban long tang kita ki ba yo sngow ya ka ktien ka jong ublay Henry lakhot ru yangi bangin le ru ya ka ktien ka jong ublay kata kan penpau syai bangi iet ya ka ktien ka jong ublay lada day tang ka jing pule ya ka klem le kampat day ka jing iet ya ka ktien ka jong ublay te hang ning yo i abangi pule ka kitab jong Nehemia wat kini ki paj ba ki badon hang ne ki kenthei ki shenrang paj lang ubabon ki ngap ia ka ktien ka jong blai ka bala pule da u Esra ki da ngap da ka jing syampang la da pin pule ka khot ba ar ka thu ingi kata ki da ngap da ka jing syampang ru ia ka ktien ka jong blai te ka jing kali ka banga kwa ban kali pat hapring jongi iwei pe wei kata kalong hato ngila sim kerpang ne em hato phila sim kerpang ne em ya kapor kabaphin kabatang ma phi bat ka ktien ka jong ublai hato phi sim ne em kapor ka kerpang baphin om baphin chubu ya ka Bible hakli jingthia om baphin chubu ya ka Bible ha almari Henry baphin da sim ya ka ban pule bat ban ngap ya ka sur ka jong ublai lengba ka jing pule ka ktien ka jong u namar ngi sngo thu kalat bangila ban itu shu ya ublai de da ka bangi pule ka ktien ka jong u kalat ka bangila ban kham jan shu ha ka jing ya de bat ublai ka de da ka bangi pule ka ktien ka jong u balada ngim pule ka ktien ka jong uru kanom don ka jing san haka jing ya day jongi bot ublay ladang ngim don kata ka jing iet ban pule ka ktien ka jong u
Namar ka e barok ka bo blay ukwa ban pen pau syapang yala de hakibrio ulapan pau ya kata ka ketien ka jongo. Barok ka bo blay ukwa ban pen pau yala de syapang yala de hakibrio ulapan pau ru ya kata haka ketien ka jongo. Nata ka daw la dangi kwa ban tip syusyu syapang ublay. Ika jinglong jong u, ika jing krau jong u, ika jing iet ka jong u. Ngila ban yu i kata, detang na kakatian ka jong ublay. Haka sam ka ba nengkong, unong rai sam maria plia ka ni ka sam. Kalnong nengkong ka sam ba nengkong dekot ba nengkong bat ba ar ka ong suk uta ubriu. Ubom yat ka jing ya sela ki boman lemne ubom yang haka lenti ki nong pop. Lemne ubom syong haka jing syong ki bari kibeng. Henry uba ka jing sngoba jong u haka hukum utrai. Bat haka hukum jong u perkat senias ngi. Pi ka ne gade jing long jong uta ubriu uba ichisha ya ka ktien ka jong play. Gaba ka jing sngoba jong ta ubriu kolong bet haka hukum jong trai. Bat haka hukum jong u perkat senias ngi. Kamut bat sngi bat miet uperkat ika hukum ka jong ublay. Kaktien ka bau kren upen syong nong rem na kaktien ka jong play. Ka jingle ka bau le upen syong nong rem na kaktien ka jong play. Na ka hukum ka jong play bat baro ka ba ule upen syong nong rem bet na kaktien jong play. Kata ka de ka jing perkat senias ngi uda iet ban pule kaktien ka jong play. Te ubakum une ubriu nong rai samu ong. Unlong kum uding balatung harut ki wa uba saya ki so ala ke ayom ki selajong u ru kam telor no baka eke ru ka baule ka manpa o sngo tenat e ki brio ki ba i chi sha ka ktien ka jong play namarkin long kum uta uding balatung harut ki wa compare ka ayom ka barang ka ayom ka ba terkhong ka ayom ka ba jur ki eryong ka ayom ka ba kumno ka ba ki yasyam Henry kisla jong utau ding kim telor no. Pat ka eke ka ba ule ka manpa. Pakata ka de jing iem jong ki priu ki ba iet chi shay ka tien ka jong play. Ka eke ka ba kile ka manpa. Kan don kata ka jing say so, kan don kata ka jing bom telor no ha ka jing iem jong ki kin om du bor. Kin om sumar kuslai ya kanu ka jing yasyam ka jing iem. Compare ka ayom ka ba kumno kin ya kendo. Henry kindon kata kecing man pagi. Tika ka bang aku ban kentu kalong lada pi shisha ya ka ktien ka jong play to sumar ya ka kata ka dika ka buji suong lada pi nga sumar ya ki ktien jonga ane sumar ka hukum jonga. Tika jing ya ka ktien ka jong play ka pen pau bangi yau play kane ken kalong ka ktien ka jong play un kerko. Amen.